ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Minda kasgi ka jingkot jangka ketinu bele na baro laitilig jimpule kalong ban paino shautrai ban yomad yautrai ban yino yakie barim shalindet nangta wat yakie batimai kadba ngilas ngap naga jimpule News ngo na kitab Joshua kakran shay kadar kumno ki pai Israel kila penkare nagabenda kajing kawai paska hadin bakiyai light nakarikenja bad kila yo yu kejad hakari balakular balada pes ngabha piyos ngo kawe kakerteng Jong kawe ka jaka berkata ka jaka kalong giligal. Giligal kalong ka bakongsan haka jingim jongi pai Israel. Giligal ka mod weng no. Ne pintulun syaka batimai. Ne kalet lud. Don bon ki jimmut kaneka ketin giligal. Badladangi puson sani ba halor kaneka jaka ngila banyo i haka Bible palat sansin kaneka kerteng giligal kumga jingjia bakerpang naka jingim chongi pai Israel. Giligal kalang jaka baki pai Israel kila pensyong yaking dara hadin bakiyait lemba ka wa Jordan kadba kidang tur syakari balakular. Giligal kalalongga jaka bakila mane ya ubele kumka jing aingu nagabinda ke jingkar ko baro. But giligal kalalongga jakaru u Joshua ula pa otcher baru kikon shenrang naki napadengki Israel namarngitip habake paid Israel ki kinyum persha iya wo Moses bad persha iya kinongyalam ublay ula kendait yaki haba ublay ula pa yaki nong late sindiat iya kari kanan kila kendait kila artatin nanda ublay ula pa ya bare ki brio hakari kenja kiba arpo snem shalom bad ya ke bala one rung hakari kanan kalong kiba arpo snem hapo bad ki kon ki ti jonki bad kini ki Israel kimbat sha odds share bad u Joshua ula odds share yaki baro ha giligal bad kumbangios no na ka jimpule mintakasngi kade hangne ha giligal ki pai Israel kila reke ya kasni paska hadin ba kila wan pai na Egypt kane kalongka paska ningkong jonki kum ka jingkan mau ya ka jinglai loid nanda terte shushu ngila banyo i ya ka giligal ha ka jingim jongo Samuel ula yopediang ya ka jinga e ka jingur ko baro ha giligal kumunongya tolapa nangda kade ha giligal Samuel ula tung ya usim baningkong jongi pai Israel usol bad kine baro kilangi jingjia bakkamen ha ka jingim jongi pai Israel bad kila yamad kerpang ya ka jingdon jongo bale bad ka giligal kalongga jaka kabadap da ka jinga e ka giligal kalalongga dap ka jaka ba penkan mau yaki ya ka jingid bad ka jingisne ka jongo bale ka giligal kalalongga jaka bala wengno ya ka jingshale ben baro ka we ka bakela yomad ha Egypt ha rikenja
kalalong ka por jangga jing thymmai kalalong ka jaka jangga jimpen kantang ya upai di Israel lemba ke jingalam jangu Joshua. But kum juru ka giligal kalalong ka jaka ba ke pai di Israel kila yomad ya ke jingi jangu bale ki yomad ya ubale mark mata ke jingim jangki ka giligal kalalong ka jaka ban pendimaya ke jimpen sle jangu bale ha ke jingim jangki. What kataru ka giligal ka kalalong ro ka jaka jangga jing sausi habangi pule naka kitab Hosea nungya tulupa bad Amos hangda ki pai di Israel kila lendat ya ubale kila le haram ya ubale but kila le board ya ki blai tau jangi riba marjan but kila tung ya ki jaka mane blai tau ru hagiligal kalalong ru ka jaka snausi tam ha ka jingim jangi pai di Israel Henry habangi puson halar ka galigal ngide ban penyasrim ya ka jingim jangi ba menda kadbangi dang yai lemba kane ka ayom land ha ka bangi puson janai ya ka rukam ubale ula penim ya ki jaid ben rio baro ubale ula penim ya ka parte lemba ukun jamu ngide ben yomad ya ka giligal ha ka jingim jangiro kumba yomad ya upai di Israel ka jaka jangga jingkarku ka jaka jangga jimpen kantang ya ka jaka jangga jingrake paska ngiru ngi penkre nagabenda kane ka jingyomad giligal ha ka jingim jangiro kadbangi dang penkre ngidon kamben ken mauro ya ka giligal ka pelong ya ki pai di Israel ban snausi shirke ha ka bakila ino ya ubale ha ka jingim jangi ko himmen ko para ngidon baro arliang janga jingjia giligal ha ka jingim jangiro wat ladang ilong ki kon ge bala jid karpang wat ladang ilong ki kon ge ba id ya ubale ka wan na ki posha ka por ha ka jingim jangi ya ka jingim mad giligal haka bangi khalat ya ubale ngi kendai dia ubale ngi leit wad ya ki blai tao janga perte but kata kalonga por janga jing sausi but kane ka Poland kade ben pen sausi yangi wei pai weiru namar haka jing the lord brio jangi ngila pa jing ai na u bon sin Henry wad ladang ilong ki kon ba pat jingai na utrai bonsin ladang i kloi ban man pai sha utrai un sa pen gandang biang yangi un sa pen karpang biang yangi bad un tung naga binda jongi us em ba uta us em ulang u Jesus Christ lada upai di Israel ula yomad ya usim batimai haka dur jongu sol minda nagabinda jongi ki kun bala sakama jingai na uble ngidon usim ulang u Jesus Christ u Christem uban sawan sen shariangi uban kroyangi baro shaka senda jongu ngios no na ka gospel minda kasngi kumba ngi barang yamad ya ka pop ka sang bat ka jing tam snem bonsin uni ukon balaja ha ka Bible ha ka gospel jang Lucas ula jingai no kum ge pai di Israel kila leit mane ya ke blaitau ya ka jingle jingai jang uni ukon avria kalong ka yasrim bat ka jingle jangi pai di Israel haba ki klat ya ubale uni ukon balaja ula klat ya ka jingi jang ubale ula klat ya ka jingis ne jang ubale ula klat ya ka jingitan na jang ying jang opa ula klat ya ka jing sumar jang opa baru la leit wad ya ke baro kaba uperkat kalabanai jingkaman yabu bad kadba ula saslem shajingai na upa ulas ngautu kalam ke ying jongopa om don jinkamen satya umlaban yo ya ka jinkamen kumba yo mad na ke ying upa lajong bhakano kano ka jaka light no ya ka sangti kabasait kaba kerpang jongopa badune ukun ula poi shakata ka jinx ngautu kadba ula sa jingai ngirong ilong kum uni ukon bon sin ngilong kikun
auria ngilong ki kon tamsning namar ngi perkat kadon sha jingai na upa ya kie ke ba kam sautanat lese ngi perkat ladangila banyai light na kata ka jing sumar jangopa ladangila banyai light na ka hukum jangobale ladangila banyai light na ka tin jangobale ladangila light na ka ain ka role jang ka balang lesengi kam kemen habar ka balang ngilaban kam kemen lese don bon ki kristan ki perka ka ain ka role jang ka balang ka ain ka jimpinyai jangobale ka hukum jangobale kalang ka jingkit ki bakia yaki but ki bretno ya kita ki jingkit ki bakia jang ka ain ka role but ka hukum jangobale but ki wad ya ka jaka ritengen bonsin don bon ki kristan ki bawad ya ka jaka ritengen habar ka jingi jangobale habar ka jingisne jangobale habar ka jingsuk but ka jingomen jangobale but ngisauto kaddu kadwai ki one point syakata ka jingsoto kalam upa kalam ka balang kalam ka sakramen kalam ka jingmap yaki pop kimla satyaban ha ka jingomen don bon ge beryo ki do jinkarmen haba ki jed ben habar ka jingedo bale don bon ki kon jangi ki jad habar ka jingisne ka jango bale don bon ki kon samla jangi ki penjad ya ka jingem jangi haba ki pejingai na ka jimpenyai basta jango bale ha ka balang ngilaban yo ibun ki himmen ki para jangi ki ba im ha ka jing so silender namar nadu ka por ba ki la pentalod ya ka jing mensiam jangi ki la stang ban ha ka jing kordit janga pop don lese saudang jangi bon ki himmen ki para jangi kis no kot la da ka ba ang wadu blero unnam map yangi namar ngila le palat ha ka jingem jangi minda kasni kakatino bele kai mensiam epi baro berkat kumne lese lada pikoloi ban shim ya ka jingrai ban ino ya ka giligal jangane ka parte giligal janga jingkamen giligal janga jingsnoba giligal janga pop giligal janga jimane blaitau but one pai shautrai un pen kare biang yapi ya ka jaka ka ba kam shnain ka jaka ka ba kam kod ka jaka badon ka jingkamen ka bam ju kod lese ha ka parte ka ba mangi kalong ka jaka badon ka jingsha badon ka jingkamen badon ka jingsnoba badon bon jait henre kita ki jingkamen kita ki jingsnoba kita ki jingshat ka jingkamen kanum ne junom namar kita ki jingsha janga parte bat ka jingpen snoba janga parte kalong ka jingtok kalong ka buis new janga ban bammen ban kring yangi shipor arpor ban penjod yangi henre ka jingshat ka jingkamen ka put ka tem bat ka jingkawai jang ki yingupa kam ju kod henre jingkawai jang kane ka parte kan kod ka jingkawai jang kane ka parte kan kala sha ka jing sausi bat bon sin ka jingkawai jang kane ka parte ka jing snobha jang kane ka parte ka put ka tem jang kane ka parte ka shat ka kamen jang kane ka parte kalong ka jingpen kre benyalam yangi shaka samsuniang kajim kabam ka di ba kamen jangane ka parte kalong ka jimpen kre ya pi ban bam pen ban ya ka kop babam ya kisniang henre ka jimbam haying upa kamju kuchum ka jingkamen hakiying jangupa kamju kuchu ka jingsha jingkamen haying upa kamju kuchu ka put katem haying upa kamju kuchu namar kane kalonga jinkamen bamju kod jingshat bamju kod jimbam bamju kod jimbam baneng ka jain ka nep hakiying upa kamju tarshu kamju jodshu henre ka jain ka nep jangane ka parte kan jod bangadia ka bangikin kalonga bakardor en sepoy kapor baki kruin kin bam
Yak kaspa kabapi kensyo ha kabaperkat kaneka kaspa kalaban penkemeniapi kan jod henre kaspa haying upa kam jodsyo ka jain haying upa kadang thymmai namar ha ka almara jong kaying jong upa ubu bun gi jain kababate mai bat kabaitenad kaba ka kruin kamlaban bam omlaban bam sarang ya kita ki jain ginne but omlaban pushu ya ka bam kadi namar udan ki kon masi basngai ka perte part ngilab tanggi kon masi baraiko basyet kala yangi lese ngi pe ngi yo i tanggi kon blang bajod henre haying opa kit udon lut natong shadong kabam ju put kabam ju yap kabas ngai kaba itenat kaba babriu ba pen kemen lenter yangi Ujisu kod yangi vei paive shakane ka ying ko himmen ko para shakane ka giligal ko himmen ko para ngidon kamban otcher biang ngidon kamban pendim mai biang kumbangi puli naka kitab esakie nong ya tulupa ngidon kamban otcher yakadonu jongi ngidon kamban tar yakadonu jongi kumba ongu joyel nong ya tulupa ngidon kamban sausi halor ki pop jangi ngidon kamban yait biang lemba kane ka jingpen te mai mensiam ngin sastang ban yo i bad yo ma dia ka jimpen sle jango bale habangi koloi ban man pai shakane ka giligal kalong ka jingyo ma do bale ladangi wat kano ka giligal batok yangi kita ki giligal kilongge jaka mane blaitau kita kilongge giligal badon ka jimmane uksoid kita kilongge giligal kabashukari yange ki kono blay henre haki ying jongopa kalonga giligal bashisha hakane ka giligal ngin penkantang ya ka jingim ngin yamad ya ka jingkawai paska bala penkare da ukun lamborod ukun jongobale uba play ya ka snam kadbangi penkare naga benda ka paska ko himmen ko para ngidon kamban puson jilliu bad ngideben soto wat lada pidang im happadeng kano ka jingjynjar ha ka jingim jampi kin mau haying uppa jonga ngadon bon gi shakri bashat komen ka jing shat komen jangi kam ju kuchu ka jing ruwai komen jangi kam ju kuchu ya ka put ka tem jangi kam ju kuchu ya ka bam ka di jangi kam ju luchu namar kane kalong ka ying jangopa leze ko himmen ko para bona padeng jangi ngim ju snubutu ya kane ka jingmaya kumuta ukon himmen ubaan wadwe ukon blangro memshim la ayanga ban lekamen bat ki paralog ngi ke ba imbarabor wat haka jing tuwai ngim nang ban yomad ya ka jingi jongo bale ngi kelalong ki kon ba le haram ngi kelalong ki kon bam snongo yaw bale bonsin ban ngi stang ban kinyom pen ban ha ka ba kalat lord badai ublai upenya dia ke jingim jonga na do bastang hado kane ka kelip ma ladang istang ban long ki kon ba tamsneng ngin stang ban kinyom kum uta uhimmen wat ladang idang sa haka balang bakuid ngim kain kordor ya ka balang ngin kalalang kikon gi balorni persyaya ka balang kum balorni une uhimmen uba ang une para janga ula im bat kinuti minda ula wan pai pila pelong ka jingawai yang ngapan pimshim la le eye don bun ki himmen hakabalang jangi kum kini ki himmen hakinga sem jangi bam sngongu
balorni lender, batarais ni barabor, bakinyum persya ya ka jimba jongo bale. Ko himen ko para, tongin puson hakane ki yukirish bakuid, tongin pai sya utrai, nginang wan pai biang sya geligal jong ka jingim batimai, giligal jong ka jingido bale, ay babaro ka jingsunyo kinang pejingai nangi, uble un vengno, ya ka jing sya bain, kumba ula vengno, ya ka jing sya bain, jongni ukon balaja, hakaba ula penkop jain thymmai, hakaba ula pendang ya ka sati thymmai, hakaba ula perlong ya ka jingkawai, hakaba ula do ya ula piam ya upa uap nagabenda jonga ba jompi bangin wan pai bangin yamad sasyasin ya ka jingit ka jongum jisu bait karko kardo yangi vei pai vei bangin yo ya ka jinga ban wan pai shautrai bangin dup yo ka jinga ban kala ka bamur bangin yo ka jinga ban yamad ya ka jingit jame sasyasin bangin num pet jingai na me bangin num kalalong kikun bale haram persya ya me enya ro ya utrai Jesu Christ Amen.